Kasngi basuk bat bakmen ya phi baro. Haka kerteng Jisu na pedang so bahaya phi. Syakani ka jing pule Bible. Halor ka jing shisha syapang ublay. Da ka jing ai ublay mentah kasngi ngile poi syakalenong ka bakhat ka badai syapang ukle jong ukres. Ngasngau ban ai ngu yu ublay ningkong ubalaya lambat pensyat borengi haduk kan ka kelemat. Ha kalenong ka baladap. Habang ia pule syapang ka jinglong marangkat ukpa berukun. Ngisyam bau Jisu ulong marangkat berublay. Ha ka jinglong tenrai. Ha ka bor bat ha ka buram. Bat ka daw bau Jisu ulong marangkat berublay. Kadai namar bau ulong ukun bala kamar wai jong ublay. Ka jingdap baro jong ka jinglong blay. Ka don lang haukpa bat haukun. Henry wat lang isyam bun baha kisaki na ki jing tho bakut. Badan arngut ki badan ya ka jinglong blay ka bapura. Ka jing shisha badan tang uway ublay. Kadang next kem hi kumju. Ka Bible ka keran syai baha syapang kata. Ka jingat badan tang uway ublay. Kadai ka jingat salonsar hapadang ki Jew ki Muslim bat ki Kristen. Henry ki jingso tho baper ha ka bayadai bat kan ka jingat la syam hapadang ki balang Kristen. Ban penek pensa ya ka jinglong uway jong ublay don ki balangat ha ka jing hikai lai ha uway ublay. Ka bahikai bakini ki laingut ukpa ukun baru mensim bakut kia pelong ya uway ublay. Laingut ki long renyang ha uway ublay. Nang ta ki waypat ban penek ya ka jingat ha uway ublay ki langat ba ukpa ukun baru mensim bakut udai uju hi ulong renyang ne ukun jabaim. Kata kamut uway ublay usyem halade ya ki lai teli ki jinglong lani ki benta. Kabenta jong ukpa, kabenta jong ukun, bat kabenta jong mensim bakut. Bat ki waypat, ban penek ya ka jingat ha uway ublay. Kila leno ya ka jinglong blay jong Jisu Kris. Bat ki ngat badai tang ukpa marway, ubadan ya ka jinglong blay. Kini barok lai kenhun, ki ngat badan tang uway ublay. Henry kat ba kidang persyang, ban penek ya kata ka jing shisha da ki jing hikai jong ki. Kila pensneu penban ya ka long renyang jong ublay bat u Jisu Kris. Ko parlok jonga ban kentiu ya ka jing shisha syapang uway ublay. Ngim dan kamban le ya kata haduk banda penjatno ya ki way ki jing shisha jong ka Bible. Namar kata ka jing keli kalong kamut ayu kani ka kentin uway ublay. Balay ba ka Bible ka hikai badan tang uway ublay. Ha kani ka jing ya pule ngin ya wat ya ka jubab ya kini ki jing keli. Da ka bayan ujor ka way ka dekat bat ka waypat ban syam ya ka daw. Bat om tang kumta Henry ngin sa syamru ba ka Bible kaya hapsur bha ha ka bayadai bat kani ka subject. Ka Bible ka ong kumno. Ki jingi ka jong ki briu bun sin ki alam bakalayangi. Henry ka ketien ublay ka ong ayu hapi bat hanga. Kum ki riu ngat Bible ngim day ban salya ki briu ki hikai kumno. Ngim day ban salya ki pajba babun ki ngat kumno. Ngiday ban kwa ya ka jing shisha tang na ka ketien jong ublay marway. Ngim day syuk ban sengau lengok lada ka perthai barok ka way ka bakla. Namar ka Bible kalai dep ya thu lupa hangi. Babarok ka way ka perthai kini amane dam yau yak jakor u syaitan. Lengba ka jing syukor ba kraw jong u. Bat nga sengau si ban ong ba ka perthai Kristan ru ka hap ha ka ni ka jing syukor ba kraw. Henry pimdai ban du jing kerman lada phikwa phila ban jit ban long shi benta bat kita ki basa na ki nong mani blay bashisha to ai bo blay marway unlong uba shisha khmat jong phi watla ki breu bar
kilong ki balam ler. Ublay unya lam ya pi. Bat un hikai da ka ketien jong u. Badaw mun semba baha jong u. Unum inono ya pi. Hapdeng ka jingdum. Bat ka jingkul mar jong mut. Lem ni pen lek ranya ka jing ngat jong pi. Lada pi wati u da ka doknut baro. Ublay un ay ya pi. Ya ka nong ka babaha. Kumba pitip. Mentang sengin ya pulih syapang ukli jong ukres. Bat nga kerman, baka ni ka jing pule, kan ay api ya ka jubab ka basyay, syapang ka ni ka jing keli, balay, dan tang uway ublay. Ka Bible ka yathu hangi, badon uway ukli du, ha ka benang salon sar barok ka way. Hasam kalonong ka bakandai puway, ka dekot ka baningkong, u David uong, uta ubasyong ha ka jaka bari jong ubah kli tam'e. Unyo yaine hapo ka jingka jong ubadon bor baro. Ngiju pule bahaya kani ka dekot Bible daina am. Henry ka jingkali kalong. Manu uni ubah kli tam'e. Halukas kalanong ka baningkong ka dekot ka balay puar kaya thu hangi ya ka jubab ka basyay. U angel Gabriel u ong ha ka Mary. Uni ka bamut u Jisu unlong ubah kraw bat an khot ya u. Ukun ubah kli tam'e. Bat utrai ubah ublay. Un ay hau ya ka ket u David. Ukpa jong u. Katkum kani ka jing thok bakuj. Ukpa jong u Jisu. Ulong ubah kli tam'e. Katba u Jisu pat. Ulong ukun jong ubah kli tam'e. Kadan ka jing ya per ka basyay bah. Upol ru usngu thu ya kani. Haning kong koren kalanong kabakatway kadekot kabalay u apostol uang. Henry ngamon ba pintip ba ukli ubreu baro ulong ukris. Bat ba ukli kakentay long urang ba. Bat ba ukli ukris de long ublay. Upol hangni ubu renti ya ka kerdan bahakli jong ublay jong ukris ba jong urang ba. Katkum u apostol bakraw, u Jisu ulong ukli jong ubreu baro. Urang ba pade, ulong ukli jong kakentay. Henry ukli jong ki kli baro, lani ukli jong ukris, ulong ublay ubau kpa. Kani kalong ka nongrim bakhongsan, kabangi dan kambantip, habangi wat ya uway ublay basisya. Ladangi sengutu baklaya kani, nginom sengutu ya uway ublay jong ka Bible. Namar kata, kalalong ka jing temu bakhongsan jong nongshun, ban ya lek persya, ya kani ka jing sisya bakrang. Henry ka jing keli kalong, balay lakot ya ukpa, kumukli jong ki iki ibar, lani kumukli jong ukris. Ka jing long kli du jong ukpa, laban sengutu, na ka jinglong rangba ba jinglong kraw jong u. Hayuanes kalanong ka bakat saw ka dekot ka ba arpu pra u Jisu daladehi u ong haki senran. Pilayok sengaw kumnu ngala ong hapi ngan saletnyo bat ngan wanpat hapi. Lada pila janga pindak men namar ba ngala ong ngan saletnyo sya utaw kpa namar utaw kpa ulong ubakam kraw yanga. Katkum u Jisu kalong kabasyay ba bau kpa ulong kam kraw ban ya u. Kani ka kentin kam kraw ka bau Jisu upendan kam kawan na ka ketin Greek meizon kabamut kam rangba lani kam haswa kumbala translate harum kendai ka dekot ka bakat ar ka baong uta ubashua un syakri ya uta ubakadu. Kumba pila ban yui hangne kani ka kentin shua kawan na ka ju ka ketin Greek meizon. U Jisu umi hadin balakaya u na ublay haki sengi bom jukut shua ban tau ya ki iki baro. Ukpa ukam rangba ban ukun namar uladan kam haswa ban ya u. Bat klaim jeng artatin
haban dan lupa shwa unong penkha bat hadien katapat ubashakha nang taru kajing shisha ba ukpa ula pha yo khun jong u shakani kaperthai kapen ishai ba ukpa ukham rangba ukham kraw ban yo khun ya uba ula pha ujisu ya thuru hangi ba ukpa jong u ulong kham kraw ban ya ki bar hayoanes kalanong kaba shipau kadakhat kaba arp khandai ujisu ang ukpa jonga ubala IT yaki hanga ulong uba kham kraw ya bar bat omdan ubala ban keni kenthet yaki na kakti utaw ukpa jonga o katno kajing sngu shngan bajing sngu hemen sim bantip ba ukpa jongi ubah penang ulong kham kraw ban ki bar kani kadai ban ai men sim ya bar ki ba shim banta ha kata kajing ya le ba kraw ha pedang ukris baru soitan ngila ru ban sngu thu ba ukpa ulong ukledo namar ba ulong unong bu nong thau jong ki bar ki kam ki apostol kalanong ka bakhat nyau ka dekhat ka ba arpusau upol uang uta ublaikan ubala thau ya ka perthai bade ki bar ki badan haka uba ba ulong utrai ka benang bat ka khandau shong haki yeng blai bala thau da kikti katkum kane ka dekhat ublai ubala thau ya ki bar ulong utrai ka benang bat ka khandau Henry kane ka dekhat kampat ya thu shai hangi une ulong rnyang manu une ublai hatu jisu ula ban ya thu hangi une utrai ka benang bat ka khandau ngangai ula Hamathayas kalnong ka bakhat wai ka dekhat ka ba arpusan ka Bible ka ong man kata jisu ule thu bat ula ong ngangu yame ko kpa utrai ka benang bat ka khandau bamela bure yakini ki ru na ki bastan bat ki basen bat bamela pen paw yaki haki khanlong katkum jisu utrai ka benang bat ka khandau udai ukpa jong u bun sin pinsham haka Bible bala ai ka buram bakraw shaukpa kum utau nong thau jong ki bar hot klamjing artatin ngingat ba jisu ru ulong unong thau ubaya trailam bat ublai laya thu angi bamen bau blai ulapen skami ki nongrim jong ka khandau jisu uladon hajan jong u kumurang ba nongtai proba pra kadakhat ka balai pau Henry ngidai ban sngaw thu ba jisu umla ai ru am na ladehi Henry upen trekam ya ka mon jong ublai katkum na sam klanong ka balai pulai kadakhat ka ba Henry ublai ula thau ya ki benang da ka tien jong u hayones klanong ka baningkong kadakhat ka baningkong hadu ka balai kaya thu hangi kumno ublai ula thau da ka tien jong u yones utho ha ka ba meningkong ula don uktien baru tau ktien ula don baru blai baru tau ktien ula long ublai une ula don ha ka ba meningkong baru blai da u la long ki bar bat khlama u amsham la long ki ru ka ba la long katkum ka dekhat bakhat sau uktien ulong jisu Christ kalong ka ba shai ba badai jisu ubala kran haka jing penlong ukun ukran ye kiktien na kabentau kpa ukran te kalalong uhukum te kalam neskam hakolosai kalonong kabaningkong kadekhat kabakhan riu upol uang nabahau kamut hau Chris la thau ye ki bar haki benang bat haka khandau ki bala ban yo i bat ki bomla ban yo i laki cat lani ki hima lani ki jingsen shar lani ki bor yaki bar kan la thau dau bat yau wat klat yakani ka jing shisha ublai ula thau yaki bar lengba jisu Christ shushu ka Bible ka yathu angi badai ubah khletam ubah kershan yaki bar
Ki kam ki apostol kalanong kabakat niyaw kadekat kabaar pupra upol uam. Namar hau ngi im bat ngi ki bat ngi longde. Kumba ki bana ki nong thau jing roi jong pi hiru ki laong. Namar ngi longru ki kun ki ksiu jong u. Pioi deu blai uba kershan yang ngi ki breu. Nginomla ban im klama u. Bat om tang yang ngi hi ba u kershan henrei ki jing thau bara ha ka beneng salonsar. Kumno pat u blai u kershan ya ki eki bara. U blai u le ya kata lengba u kun jong u. Ka Bible ka ong badai u Jesu Christ u ba kershan ya ki eki bara da ka ketien ka bor jong u. Hebrew lanong ka baningkong ka dekat ka balai. Bat hakulosai ka lanong ka baningkong ka dekat ka bakat niyaw ka ong. Bat ulong mensyua ki eki bara. Bat hau ki eki bara ki yan lang. Menang le da pule ha ka dekat ka bakat nriyo ba u bleu kpa ula thau ki eki bara hau Chris. Piui u blai ula thung yu Chris banlong kumu pedang jong ka jing penlong jong u. Hadu ba ka jing kerku bat ka jing yai ne jong ki jing thau bara kan syong hau Chris. Kumbala tho ha ka dekat ka bakat nyaw ba hau ki eki bara ki yan ne lang. Ngangai hadu hang ne pilas ngau thu balai ukpa ulong uba kamakle ban yu Chris. Mentah ka sengi pinsa yu i bon ki saki bom la lenshu syapang ka jinglong bah khle do jong ukpa. Sa ka wai pat ka mat bas ngau tenat ka Bible ka pen i hangi bau ukpa ulong uten rai ba jong ki eki bara. Haar kuren kalanong kabasan ka dekat ka bakat pra ka Bible ka ong. Te ki eki bara ki long nau blai. Ubala penya sukno yang ngi haladehi da u Jesu Christ. Bad ubala IT hangi ya ka jing pentrai ya ka jing penyesuk. Nang ta harum kalanong ka bakat wai ka dekat ka balai pun reu ka Bible ka ong. Naba nau bad dau bat syau long ki eki bara hau ba tolong ka buram syaki bom jukut. Amen. Kalong ka basyai bah bau belai ulang utenrai bakrau jong ka jing em ka jing syai ka jing ka jing bah ka jing shisha bat jong ki eki bara. Haning kong kuren kalanong ka bapra ka dekat ka bahan reu upol uang henry yang ni dantang uwei ublai ukpa na ubalong ki eki bara bat mangi hau berweu trai ubau Jesu Christ da ubalong ki eki bara bat mangi dau. U apostol bakrau u yathu hangi baki Kristan beningkong ki dantang uweu blai bat utau weu blai ulong ukpa. Kani ka jing tho bakuit ka yathu hangi bau ukpa ulong utau weu blai namar dai tang mau ubalong utenrai bakrau jong ki eki bara. Ka Bible ka ong weu blai ukpa nau balong ki eki bara bat mangi hau. Kanong rem jong ka jinglong weu blai jong ukpa kadai kata ka jing shisha ba ulong utenrai bat jong ki eki bara. Haki wei pat ki kenten kadau ba ukpa ulong weu blai ba shisha bat om dan shu andrai tang mau kadai namar ba ulong utenrai bat jong ki eki bara. Sengo bahas ngo thu ya kata. Syapang u Jesu Christ pan ka Bible ka ong ba ulong uta weu trai da ubalong ki eki bara bat mangi dau. Kadan ka jinga per hang ne. Syapang u kepala tho na ubalong ki eki bara syapang u Christ pat la tho da ubalong ki eki bara. Ukpa ulong utenrai ba lani uta u ultimate source kumba ong hakaktin English kabau Christ ulong kalenti lani ka channel haki wei pat ki kenten ki baro ki mi
na ukpa bat ki wan lengba u Jesus Christ. Hayuanes kalau nang kabakat sao ka dekat ka bahendrio ka Bible ka ong. U Jisu u yathu hau nga u balong kata ka lenti bat ka jing shisha bat ka jing emde. Amdan u bawan hau kpa Henry tang danga. Kijing ai ba bha bar bat kijing ai ba janai bar ka bakentup ya ka jing em ka jing e ka jing suk bat ka jing keman ki wan hiar na ukpa bat ngiyok pediang yaki lengbau Jesus Christ. Tung ni pet ka tu kat ni ki dekat ban pen scam ya kata. Harum kalunong ka bahan rew ka dekat ka ba arpulai ka Bible ka ong namar ka bainong ka pop kalong ka jingyap. Henry ka jingai ai ka jong ublai kalong ka jingim bom jukut da u Christ Jesus uba utrai jongi. Nang ta harum kalunong ka basan ka dekat ka baningkong ka Bible ka ong namar kata balapan kesan yang ngida ka jingan ngidan ka jing Yesuk baru blai da utrai jongi u Jesus Christ. Nang ta Filipi kalunong ka basaw ka dekat ka bakat kandai u Paul uong te u blai jonga un pendap ya ka jing kerdu jong pi baro kat bakum kata ka jing kandrai spa jong u ha ka burang hau Christ Jesus. But haning kong kuren kalenong ka bakatsan ka dekat ka basan punyaw u Paul uang Henry ka jingo yaw blai u bala ai hangi ya kane ka jing job thiaw da u Jesus Christ u ba utrai jongi. But haning kong kuren kalenong ka baning kong ka dekat ka basaw u Paul uang ngangu ya u blai jonga klem daput sapang jong pi namar kata ka jingai ai u blai ya kabala ai happy how Christ Jesus. Piwi kajing im bom jukut kajing ai kajing penyesuk kajing dap kerhai kajing job thiau bat ki ki jing kerku ngiyok pediang nau belai lengba u Jesus Christ. Lengba u khun ba e jong ublai kajing im jong kupa katu chaki jing thau baro badai lang bau khun hi baka let pai ka jing e ka jing yaro ka buram ka jing aingu bat ka jing shakri bakman sha utau tenrai bakrau jong ki e baro ngakwa ban pen i katukat ni ki dekat ki bakershan ya kata harum kalnong ka baningkong ka dekat ka bapra upol uang ningkong te nga ai ngu ya ublai jonga da u Jesus Christ na kabenta jong pi bar na bala bananam ba bahaya ka jinga jong pi ha ka perthai barok ka wai nang ta ha Ephesus kalnong ka basan dekat ka ba arpau upol uang da ka ba aingu hala ka sngi namar ki aka barok hau blai ubau kupa ha ka kerteng u Jesus Christ uba utrai jongi. Bat harum kalonong ka bakan rew ka dekat ka ba arpunyaw upol uang hau blai ubasta tang mauhi hau nekan daw Jesus Christ to kanlong ka burang syaki bom jukut. Amen. Bunsen ngila pelejing muda tang haki jingker ku bangiyo henrengi klatno manoba ai hangi ki jingker ku batlang ba jongno la ai ki henry kam dai ban long kum ta parlok ngidai ban ai ngu yo blai leng bau Jesus Christ ngidai ban ai ka buram hau kpa badukun teng ki don ki por bangi ong bau Jesus long uten rai jong ka jingem ka jing start bat ka jingman namar lang ba jong u ngiyok pediang ya ki aka baro henry wat la kataru ukpa marway udang long hi uten rai ba jong ki aka baro namar ki aka baro ki mi na ukpa wat u jisuru udang mi na ukpa ki aka baro ki sedang na ublay ukpa badom don syu manu ha ka beneng salon sar ubalong kam hakle bani ukpa jong u Jesus Christ badom tangkum ta henry ka Bible ka pen pauru hangi bau Jesus
uyok pediang ya ki ai barok na ukpa. Kaba pensyai susu hangi ya ka jinglong bah klidu jong ublai ukpa. Ya kane ngila pule benya hakalenong kaba shiphau jong kani ka series. Tengam kwa syu banlej benya beng syakani ka benta. Henry ban supen kan mau kandiap tungin ya pet ayu Jesu Christ uyok pediang na ukpa jong u. Jesu uyok pediang ya ka jing jong u na ukpa. Yohanes kalnong kabasan ka dekat ka baar pun reu. Namar kumba ukpa udan ka jing halade. Kuntau la ai hau kunru ban yok ka jing halade. Nang ta uyok pediang ru na ukpa ya ka bor lane ya ka ikhtiar jong u. Matias arpu prakat pra. Jesu te udawan ulah keren haki udaong. La ai hanga ka bor bar ha beneng bar haka kendam. Nangta kumusiem bajak Jesu yok pediang ya ka hima jong u na ukpa. Daniel kalnong ka bahnyau ka dekat ka bakat sao ka Bible ka ong. Bat la ai hau ka jing sensyar bat ka burong bat ka hima baki kenja benreu barok ki jaj benreu bat ki thlej kin syakriya u. Ka jing sensyar jong u kalong ka jing sensyar bom jukut. Kaban dona bat ka hima jong u kaban penjat na yaka. Kalong ru kabadan kam ban bu jing kan mau. Bau Jesu uyok ya ka jinglong belai jong u na ukpa. Hakolosai kalonong ka baar ka dekat ka bakhandai bat kalonong ka baningkong ka dekat ka bakat khandai ka Bible ka ong. Na bahau kata ka jingda baro jong ka jinglong belai ka syong teli. Na bau ukpa ulas ngau bae baka jingda baro kan syong teli hau. Ngila puli ru bawat ka kerteng ka bau Jesu dan kadai ka bau suyok patang na ukpa. Ha Hebrew kalnong ka baningkong ka dekat ka basau ka Bible ka ong. Haba ula jialong ubakam baha kata-kata bane ki angal. Naba ula yok pateng ka kerteng ka bakam dan buram banyaki. Bat tang kumta layat huru hangi bau Jesu ula yok pediang yaki iki baro na ukpa jang u. Yohanes kalonong ka balai ka dekat ka balai pusan Jesu ong. Ukpa u iye ke ukun bat ula ai yaki iki baro haka kti jang u. Lada Jesu uyok pediang yaki iki baro na ukpa. Hatu kamlong ka basyai ba ukpa ulong utenrai bakrau badba ulong ubah klitam jong ki iki baro. Syusyu ka Bible ka penpau ba ublay jong ki Kristan ulong ublay ba ukpa jong Jesu Christ. Saisen nganong beng ublay jong ki Kristan ulong ublay ba ukpa jong Jesu Christ. Haar kuren kalanong kabakat way kadakot kabalay puway upol uang ublay ba ukpa u Jesu Christ uba utray jongi ubalong balakerku syaki bom jukut utip bangamlam ler. Katkum ka konteks jong kani kadakot upol ukudaw bay tangsya uway person ubalong ubalakerku syaki bom jukut ba utaw day ublay ba ukpa jong Jesu Christ. Nang taha Ephesus kalnong kabaningkong kadekat kabalay upol uang beng. Long balakerku ya ublay badukpa u Jesu Christ uba utray jongi. Ubalakerku yangi daki jingkerku baken jaman sim barok. Haki jaka benang hau Christ. Hang niru upol ukedaw betang sya uway upersan. Ubalakerku yangi daki jingkerku bakan jaman sim baro hau Christ. Baru tahu day ublay barukpa jong Jesu Christ. Kini kide ki kenten ki ba upol uju pendan kam bahabun sen haki jing tho jong o. Sengau bahabu jing ken mau. Upol ukot ye ublay kumukpa jong Christ bar ublay jong Christ. Na ki keten jong upol
ngitip syai bayang ngiki Kristan ngidon tang uwe ublay henry kumno pat spang ukres ukle jong kabalang hatu ukres ru udon belay alade bu nangingim jupoi perkat ya kata ka jingkeli kani kalong kebadan kam bantep upol uladab jubab syai hangi henry tongin ya pet sana kiktian jong jisuhi hakapor ba ukres usha hadingtna ka Bible ka ong te hamar ka bakhandai baje u Jisu ula perta da ka ktien ka bajam uda ong Eli Eli lama sabachthani kata ka balong ublay jonga balay bamela ino yanga piui u Jisu u khot ya ukpa kum ublay jongu nang ta hadin ka jing ipa jongu hakapor bawi kendo bat ka Mary nong Magdala ka Bible ka ong u Jisu ong haka tawat kata yanga namar ngampat let keu shalau kupa henry to kelet shaki para jonga bato ong haki ngan sa let keu sha ukpa jonga bat ukpa jong phi baru belai jonga baru belai jong phi Yohanes kalanong ka ba arpau ka dekat ka bakat nyau kalong ka basngau tanat bantep bau belai ulong kupa jong Jisu baru kupa jong iru ublay jong Jisu baru belai jong iru barhajing penpau kalanong ka balay ka dekat ka bakadar u Jisu daladihi uang uta ubajak ngan perlong urijit ya u haka yeng ublay jonga te un ommi no syu shabar bat ngan tho halor jong u ya ka kerteng ublay jonga bat ya ka kerteng kata ka nongba ublay jonga ka Jerusalem bathamai ka bawan hiar na benang na ublay jonga bat ya kata ka kerteng jonga ka bathamai hadu sausin u Jisu u khot ya ukpa kum ublay jong u Jisu u khot ya ublay kum ukpa jong u bat ublay jong u ukpa u khot ya ukris kum ukun jong u henry ju khot ya u kum ublay jong u namar ukpa ulong ukli jong ukris bat na lor jong u amdan syuk manu ubakha kli tongin ya pule biang ya kashti ka baningkong jong upol shakinong kuren kelnong ka bakat wai ka dekat ka balai ka baong henry ngamon ba pintip bau kli ubreu baro ulong ukres bat bau kli ka kentai long urang ba bat bau kli ukres de long ublay ukpa ulong ukli jong ukres kadai nakani kadaw kan bau kun barabor upendam yelade hapa ukpa jong u Jisu habar shilenter ka jingim jong u hangne perthai upla barabor ba uwan ban pentraikam ya kamon bat ya ka jingthmu jong ukpa henry unum lai airu am dalade marwai Yohanes kalnong ka bahnreu ka dekat ka balai pupra u Jisu ang nabangala wan hiar na benang ambangan yo le ya kamon ka jong ngahi henry ya kamon ka jong uta ubala pha yanga nanta Yohanes kalnong ka basan dekat ka balai pau u Jisu ang nga ngamla ban le airu am na ledehi kumbanga yos ngau nga bishar berkata ke jing bishar jonga kalong ke bahok nabang ngamwat ya kamon ke jongahi henry kamon ukpa ubala pha yanga piui kamde ya kamon lade ka ba u Jisu uwat ban le henry kamon jong ukpa jong balai kajubab kalong ke basuk ba kadai namar ba u Jisu upendam yelade hapo ukpa jong u Jisu upendam red yelade hakamon jong ublai pinsham bon ba ka jing tho bakut kum kini ki jingkran bayasrim ki ba u Jisu ujukran bon ki ngat ba ki jingkran jong u Jisu shaphang ka jing pendam hapo ukpa jong u kadon jing ya dai tangbat ka jingem jong u kum ubreu hangna perthai henry kamlong kumta ladangi pule bahaya ka Bible
ngin sa syam bau Jisu ulong barabor hapo ka jingsan syar jong ukpa jong ukli jong haning kong kuren kalenong kabakatsan kadekat kabaar pupra upol uang te endala pendam ya ki baro hau anda kumta ya ukun hiru an pendam hauta ubala penhapo ya ki baro hau kanang bau belai uni long ki baro habaro kani kadekat kay thulupa hangi banda kani ka jingele bakraw kan kut ukres undang longhi hapo ka jingsen sha jong ukpa jong haba ka Bible ko ang bau Jisu upendam haukpa ka klamot bau Jisu umdon syuk ka jinglai lut u Jisu udan ka jinglai lut henrei u ban le tang ya ka mon jong blai u Jisu ulong ka wei barukpa wat klet ya ka ta parlok warlau Jisu yo ya ka born ukpa ban sanshar halor baro ban le sngo bha kat bauman u Jisu udang sanshar hi kat kum ka mon jong ukpa u khle jong ki baro ka Bible ke thu shai hangi bau ukpa ulong halor baro Ephesus kalnon ka basaw ka dekat ka bahandreu u pol uang u weu blai bad ukpa ya baro u bahalor baro bad leng bai ya baro bad habaro u pol uang u weu blai bad ukpa ya baro u bahalor baro bad leng bai ya baro bad habaro katkum ka jing thoba khuj dantang u wei u balong u blai bad ukpa ya baro kani ka kentien baro ka kentup lang yo Jisu ublay ukpa ulong ublay jong Jisu baru ublay jong iru ukpa jong Jisu baru ukpa jong iru ublay basisha jong ka Bible ulong ukpa ba crown baru ukpa ba ningkong upol uang namar kanete nga pendam ya laki khoseu ha ukpa na ubala jer kerteng ya ki kur baro habneng bat haka kandau Ephesus kalnong kabalai kadekat kabakatsaw bat kabakatsan POE kakur baro lane ka family baro kabadan habneng lane ka kandau kayo pediang ya ka kerteng jongka na ukpa jong Jesus Christ ubalong ukle jong ki baro POE kalong kabasuk bahaban sngotu syapang uway ublay jong ka Bible ladang isya baka jing tho bakut kan batai dala de hangi ka Bible kay thu hangi bau pa jong Jesus Christ ulong uway ublay basisha namar ulong utenrai bakraw jong ki baro ngait menta philayo kam ya ka jingmut jong ka Bible haba ka ong badan tang uway ublay ukpa ulong unong sanshar bakraw jong ka beneng salon sar barok kawai ya ngi ban syaptin ya ngi ban ai ka buram bat ya ngi ban manidam unikan udai uta ublay nong bu nong thau ya ubang ngi ban ya lap sya ka perthai barok kawai katkum ka khubor jong angel ban ningkong jong ka kitab jing penpau kalenong ka bakat saw parlog ba i jonga amdan porshu bandang ya lekai phi haban jet menta kasngi yanu phin shakri ngi haban jet ya ka jingem lane ka jingjat kata ka shong hangi ka jingjot ka long ladangi kentat ya ka jingtep ya ublai hendrai ka jingem bom jikut ka long ladangi itu ya ublai bashisha parlok ka bahaba phin pintik kenai lede lapi itu shisha na em ya ublai yo pidang man ni ya ublai klem da itu yo bat kan long leno ai bat klem jingmut parlok ka jing bishar kalanang ya baru Jisu la janwan ban ainong ha uway pa uway baro kan bakum ka jing le jong o namar kata adapi kwa ban pen bet yala ka jing em to phin pen bet no menta yo la badir ka por ublay udang api phi menta to let klem jing pen slam shu pen yasuk no yala de bat ublay uang ladaki breu jonga
Ya ki balakot da ka kerteng jonga. Kin penrit ya lade. Bat kin duai. Bat kin wat ya ka khamat jonga. Bat kin paino na kilinti beman jongki. Kumta tengan sengau na benang. Bat ngan maap ya ki pop jongki. Bat ngan penkia ya ka ri jongki. Lada pi sengau tu. Bat pila laptop. Bat pi kwa ban wan show kupa. Da ka jingkala ka bamut ka bashisha. Na kwa ban pen kan mau api. Baka dantang ka way ka lenti show kupa. Bat kata ka lenti ka long Jesus Christ. Wan hau blay lang bau Jesus Christ. Da ka jingat klem jing artatin. Doai pendam rit yelade. Bat pani ki ki baro. Haka kerteng Jesus. Bat pin sa yop dang. Hendai shwa bat pin pendan kami ka kerteng Jesus. Pediang shwa yu Jesus. Kumukun bala kamar way jong ublay. Bat sya yu ban wan ka dok nu jong pi. Lada pidan yu kun. Pidan yu kuparu. Bat haka way kesengi ndau Jesus Christ un wan pat. Un saya lam yu pi. Bat yang ha. Syaka yeng ukupa jong o. Bat ngin saya yu ukupa ba jong i. Bat hangta ka jing kemen jong i. Kan long ka badap. Blain kurkui pi parlok. Haka tengu Jesus. Amen.